Ka sorkar Meghalaya ka la pynbna ban pynkiew ïa ka bai bylla sngi ha ki tnat bapher bapher, kaban ïahap bad ka jingkiew ki dor ki mur jong ki marbam mardih ba kongsan ha kine ki sngi. Kane ka rai ka la pynkmen ïa ki nongïalam ka seng saiñ hima, Khun u Hynñiewtrep National Awakening Movement, KHNAM, kiba ju duriap ban ïakhun bad ïasaid na ka bynta ki nongbylla sngi. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka nohphai sngi 11 tarik Kyllalyngkot 2025, u Bah Thomas Passah, Working President, u la ong, ka jingpynkiew bai bylla sngi ka sorkar ka long kaba bha tam, hynrei kam pat pynhun pura ïa ka seng, namar ba ki dor jong ki mar ki mata ki la nang ïai kiew katba nang mih ki sngi. Kumta u khmih lynti ba kan nang pynkiew shuh shuh ha ki sngi ki bnai ban dang wan. Nalor kata u la ong ruh ba la lap, bun na ki tnat treikam ka sorkar kim pat pyntreikam ïa ka minimum living wages kumba la buh ka sorkar. U la kyntu ïa ki bor ba pynïaid ïa ki tnat treikam ka sorkar ban siew da ka living minimum wages na ka bynta ki nongtrei bylla sngi nangne shakhmat. Kaba highest ha ka scale is 1,250. Sports man. Kalau kata sport politics itu. Kalau kumne ngan pynshai kane kawei ha pyrthei ka KHNAM. Ïa ka KHNAM la thaw ha u 2002. Da kata ka jingthmu ban shakri ïa kata ka Bri Hynñiewtrep. Na kata ka daw ïa ka kyrteng la suit la shor ha ka kyrteng jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Kam pat don ka saiñ hima sima kaba nud ban suit ban shor ïa ka kyrteng ka jong ka ha ka kyrteng ka Hynñiewtrep. Hynñiewtrep i kyntien pynïohsngew ha ki seng bhalang kiba bun. Ha ka saiñ hima sima pynïohsngew tang ha ka KHNAM. Bad ma nga ïa lade ruh, wat la ha kito ki por ngam pat don ha ka KHNAM, nga don ha ka service ka jong nga. Hynrei naduh kito ki por nga la don kata ka jingsngewtynnat ïa kane ka seng. Namar ka connect bad nga te. Ka don ka connection bad nga. Sngewtynnat ba ka dei ka seng ka jong nga hi. Kam dei ka seng jong kiwei kiwei. Te hadien kito ki por kiba bun ki la mih ki la leit. Bad da kaba burom kiba wan nyngkong sha ka KHNAM ki la khroh, ki la pynsngewthuh ïa kata ka nongrim jong ka KHNAM bad ki la mih noh ïa lade. Hynrei kita kiba la sngewthuh pat de ki la ïa ka nongrim jong ka ki la neh ha ka KHNAM. Te na ka liang ka jong ngi 23 tylli ki snem la ïaid lynti kum ka seng. Bad ka dei ka seng kaba lehse kam dei kaba u paidbah un ïohi tang ha ki por election. Nga tharai u paidbah un kubur ba phin ïohi ka KHNAM ha man ki bynta kiba ka jaitbynriew ka donkam. Ngim ju rieh ban kren ïa ki mat ki jura kiba donkam ban kren. Te kaba sahkut pat ka election hi ka dei ka kti jong u paidbah. Kum kaba dei ka seng pat ngi tyrwa ïa lade. Ka shong pat u paidbah kaei ka jura. Phi don em ka jingsngewrit mynsiem haba ka KHNAM kam don u MLA. Phi ïakhun mynta fresh. Khamtam lei phi mynta phin ïakhun ïa u kyrtong UDP ba kyrshan da u minister mo, u MLA ka Paul Lyngdoh Nongthymmai. Ba rit da la bat sngewthuh ban kyrshan ïa u kyrtong UDP ba dei Sachan. Arngut ki MLA kin ïakhun mo pyrshah ïa phi. Phi ka election ka long kumne. Nga ju ong ïa i paidbah kumne. Haba phi thied ïa u sohsaw, wat peit ïa u sohsaw. Peit ïa u sohsaw. Namar ïoh ngat pat ïa u sohsaw ba pud. Te ka daw namar ka mindset jong u paidbah kumno phi leit sha election kaba long kaba kongsan bha. Te ka daw nga ong mynta, nga la ong mynne ruh ba uwei u candidate ma nga. Nga tyrwa ïa lade ban ïakhun ïa kane ka election. Lada nga jop ngan kit khlieh ma nga hi. Ngan deliver ma nga hi. Bad lada nga fail ngan kit pop ma nga hi. Ym don ban wan ban kit ïa ki pop ki jong nga lada nga bakla ka treikam. Mo, lane ym don ba lah ban wan ban shim ïa kata ka nam ka burom lada nga trei ki kam kaba bha. Dei ma nga hi. Te haba kut ka u kyrtong u dei uwei na ki aspect kiba kongsan bha ha kane ka election. Lada dei ha kane ka constituency ne ha kiwei kiwei ruh. Lada ka don da kawei ka rukom pyrkhat pyrdaiñ, lehse kata ka jingong jong kiba bun balang ba ka District Council ka dei tang ka political launching pad jong ki political party, ki political candidate, lehse kan don ka jingshisha. Kumba ka long mynta 73 tylli ki snem la ïaid District Council, balei ka District Council long kumne, ki aiñ ki don. La thoh ha ka aiñ ba tang u Khasi ba lah ban long rangbah shnong. Hynrei u Garo don ba long. Ka don ka aiñ hapoh ka District Council kaba ong ba ka District Council ka dei ban limit noh ïa kita ki trading license. Lyngba ka EC, ka EC ka don ïa ka bor ban limit noh ïa ki trade license kiba ka EC ka issue na ka por sha ka por. Nang ba ngin regulate. Kumba ka long mynta phi, balei kane ka aiñ i ong ka dei ka Trading by Non-Tribal Regulation. Ka kyntien regulation ka thoh ba ngin regulate. Kum utu ka kor um. Ba la dap ka um te ngin pynrit noh, ngin khang noh ïa ka um kan. Kata ka jingthmu jong ka regulation kan. Hynrei ka kumba long mynta ki la shlei shabar ka borti ruh um don ba regulate. Te ka shlei shabar. Te kane ka flood nga ong phi kan sa tap ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Bad donkam ïa ki briew kiba sngewthuh ïa ka kyntien ka mut aïu regulate, ban regulate. Khnang ba ka jingshngaiñ ka jingïada kan wan ym tang ha kane, ïa kane ka pateng. Ne khamtam ïa ki pateng ki ban wan kiba ngi isynei. Te kita ki dei ki mat ki jura kiba ki paidbah ki hap ban pyrkhat bha shuwa ban leit thep vote. Namar kane kam dei ka election ban jied Indian Idol ne ban jied ïa ki, kane ka election kaba long kaba kongsan, kaba kyntang bad kaba kyrpang bad ka.